Kaparsi kebaong unung tu ula ban lai phet khandai pu khandai sien re kabashi spa sien un ngat be hakasrip pat kani kalong thik ya kurkom tre kam ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance namar man kapor ka julen be pat ong ba kamdan satya ka jingti bat salan be anyu doyong hanrei ka jingkut ki jingking ya kali ha South West Kasil district kalong kum ka sabut ya ka jingburi ya ka pop ka bakimla ban thong usamla mar koni thongni ubade president ka KSU Ranikor Circle ha ka jikran bat uslong bil kruwa ka tiaru lapan pa ya ka jinge ba ki pai ba ki ya kendu jinge tang namar ka jingya ki trok ki bakit palat put ya doyong bat kumjuru ka jingtua jingi khendo na ka jingjur jong slam bat yathu batang hapo news nem kiladon ki jingtua basar khai jong surok halat dom scan kabodon halanti ban lit chabalat ha ka ba ki pai ba kilai kendu jinge hadu lai banai tam jinge jong ki pai ba jong kadong kathan kabade nadu ka musram syapo pat ka borar jong ka balat baran kor ka ba ngiha ban yat banwan cha Shillong te kabade ber ki jingdon jong kini ki trok ki doyong ba man ka talang ka ki juan ki doyong na po nong jeri te ka jinge ngilai i wa kadong kathan jongi kade ka suruk ka barit bat kabar kade ki jingking kide ki jingking ba dang de ki ding ki RCC bridge te kita keba nakleng jik pajpa jungi te gedong athan mentau senem lai ngilai kendu jinge shibun ba habai dei ka bankit iki marbam keba dang ni benai march ba ngi ketuga jingki ka surok po nong thmai so saung tu keba kala tua te kala simpor ya kala penduko ya kaya kayeng berkala simporu ban senai ketu te menta pat ladet mansna ki kali layo banyat hendrai pan atu ki por ngili iba ki kali kit marbam na po balat bana po perkro na rankor ki kit marbam nang ni ki haban ya kliang ki kali ki ba ablupa na po nang tay na siliang na bawan na balat bat na siliang bawan na Shillong ki kit ya kamar bam nang ni na po Shillong ki hapan hab biang sang tu sting minti bat haban ai biang hab ai nong biang ban kit ya kitu ki marbam ban tap pat hasa ka we pat ka kali tikani kala mat hadu kala simpor lai banai ki kali ban kin mat ya kum kata ba ki haban ai ka marbam ru te kala long ka ba kala kiu ka la khamram habai deng te borar jungi na marba ka jing tua jung kata surok ka jing ya khayi na marngi te ngi khayi po bat ka Bangladesh pat ko wi pat ka ri po Bangladesh kadong kathan jungi yang tei la dei portlang la den ba la ailat na kaliang ka sarkar ban ya khai yudoyong te kajudon ban pli te lada kamdon ga lat ban pli hansha yang te kibru jungi hi kimdon beta ban ong ban ya khai doyong sini ndrei kidon pat kiwi pat long na kiwi pat kisnong kiwan chathi banwan thet yu tu doyong ba ladon nang tei te kajing ti bian doyong hi ngimla ban len kadon be balai mong ban len ya kata baong kamdon ka jingti bian kadon ka jingti doyong sti Shillong ba ke ba nakliang ong ban yat long ba ya kani ka surok pat ban ya khai kadai ngi kadong ka tanjungi kadai be bat ka Bangla kamde bat ban wan ban yat long ba ban kit syakauti ban yat long ba ya ka surok mosenram ya ka area rankor te kita hi ka ba nakliang jungi ka seng ka ba ngi kwa hi ya ke bor strik ba kin sutu lem ya jinge jong ki pajbaro namar ka surok jungi lada ka sarkar ka kwa wanra shwai ka surok ka babiang na ka surok ka baya habdur namta ka overload ka ba sophotan namta ka surok ka dei ban ma nadu mongap sharan korngsha ka surok kala dei koi kala dei ban wanra no ka surok ka ba khamhe kanang ba kanombu jinge ki pajba ada kiyat kat no ka kali ka overload ru ulong kani hap ken ka kanom don jing thot raya menta pat kade ka surok ka berit ki kali kiyat ki kali overload ki ba khya te ka surok chano kan shan kamshan ki jingking kimshan te sia thani jungi ki kira kima kiba kita kitrok ki overload ba so photon ki kita jat mar kiba ya menta hi kaba nakleng jungi ka seng ni lalap kidei kini ki kali kidoyong ki bakit kya te namar ki kali kidoyong hi bankit khendiat te kinomi namar kala jingai nadu banwan nadu na sini mo keleng kathan ki bawan kit ban te doyong te
te ban kit kendiat kimyo nong te ga bakadu ki haban kit bun bai te ki haban kit ya ka arpoi ton ki haban kit ka trok ka we ka trok te dai kasrok jungi ka dai tang khandai ton ka maksimum kasrok bat ki jingking te tang khandai ton te manta pat ke jingman ya jong kini trok man ka por man ka telang ngi ka don bai kata ka jing duko ban kedia ki jingking bat ka jing tua jong ki kenro hang te po ka dong ka tan jungi ki te surok adu namo senram syapo adu ran ko tiga ni bangi bangsa da tang kiwi ki kelikit marbam kanam kamdon ai ya bangi pet reman bayat kini ki trok kapan jot ki surok kapan jot ber ki jingking tiga ni ngi ba na kalian jungi ka sang ni kerpar ki bursik ba ki di ban khang no si sendang Shushu samlamar koni ulai thu baki bor penyat district ke South West Kasil district kila penjeri dak section 144 CRPC ban khang persya ban ya ki trokit palat pun nak jingking umpung hendai omdon pat ki ban talasi ki kali ki bapen khen ya katai ke jing pramda bam dei ban ya ki kali overload pat kabar hang te hapo umpung ru kadon ka jingking ngidon hapo ka Southwest ngidon artli ki jingking ki ba cerong bat ki ba hang te po distrik jungi ko we po ranikor bar ko we po mo umpung gade ke jingking ke bala rimha bat nakaliang ka distrik administratif po Southwest kala penbenaban ba penjeri da ka 14 CRPC ba nom syai ki kali ukit overload marka surok jungi kade tangka khandai ton te kamla ka ban penbiang ban ong ban syai ki kali ban kit sau photon lai photon te kampat ya hap ka surok jungi bar ki jingking kimpat ya hap dum ta nadu ba penjeri na liang disi hadum tan penjeri 14 CRPC te pompong hadum tan ngim syam lai ban bu brio ba kala shu penjeri tang lengba notification nrai ban bu brio syambu hadum ta te takadau kalong casting ba long kim nyokor ya ka e ka ba ka jingmi ka hukum napo ka distrik administratif ba ki pajba kim nyokor ni te isu ong ngi kerpat ya boro ki pajba bawan ban thidoyong te soba sangeno kidon ki bala phone ki bala nak leng jungi ka sangi la de kran shairu ki ba bet ka jaka jungi ka de ba ka ba surok badangarit nang leng jungi ka sangi pedang ba pinwan ya thidoyong kidon gen gini be le persya te nak leng jungi ka sang la da kim sangap tengi haban sim hi da kalanti jongkai ban penstom pada nang ni skmat long kidang ya labun sini kamdei bong tang sisin te nakaliang jungi ndrei man bangi bat ngi long be ki wat wan su sini te long ngi bu jing kerpat bai kunta ga ki te bangi bat ngi ong be ki wat wan su sini mar ba kampat ihap ka jingking jungi bar ka surok jungi kalong ka duko korkom ya ti jungi mar sisin bom long su ka surok ban ya nang musram ngi hab ya nang mokorwat te kabai kali kalarem lupa si seniat nama korwat ban lek saran kor kalarem kabai kali te kalalong double bai kabai kali te nakaliang jungi takadau ngi jubu jung kapat ba kajleng ba ka jingyat ngi trok jung pi kala pentut palat kayat kayang jung kapai ba to ngi ong sange no te ngi kermen ba leng ba kan ni kapai kebor nakaliang ka kisiu ran kor skill ngi kapat ba de ban sange no si sendot te nomar kini kitrok ke sedang wan biang dang hak dang mentau ni benai agos te kilawan biang gini kitrok kang isya damiat trok ki jingking ki biang bai te marsen sedang bayat kini ki trok ki doyong hang te ga dong ka tanjungi ngi menta dang mensisngi ka we ga jingking ka badona po kat pra menta kala kedia kitu gi ding jingking tu kate kala pe thlio bai he ba te lada beteng ka jingiat te kala ban habru tu ka jingking te kan bu jingiat biang sai sin pa di ki pai ba ban yat leng ba ka tu ka surok te ka daw ngi juong ki bor distrik ba pelam ya kijing kaya ka action pa ba aru kamdei ban supan banatang ban penjari kum tu klem da le ke pinong ba ta ki trok ki ba trok ki tuyong lalu awas kumang anu tili ta ki trok ka sisi kaya kat kun do su tu ki kan pi ni sen bo pe ba ba sum ta menta te man kani ke ba ngilayo jingtit long kai nakaliang jungi ka seng man kani kidon haga don teng sisngi kidon sausan teli te kidon badon sipho teli ka sisngi ru te nadu ba ki ni kidon ki ba wan sethi ki ba kila shwaban wan ru kila fun upai ni
te naliang jungi ngi labu jingkar pada ki ba wan nomor ba ngim sya nomor ba kala pentut pelat ikalai kawan jungi pe ba te ngi ba dum menta ba kim da bun andre te nakaliang jungi long ngi watlangi labu ban mahamru andre ki long ki ale persya te naliang jungi keseng menta long ngi keren syai be ba ya menta ngi wat wan shu te area ka dong ka jungi ban kidoyong nang te nomor kasurok jungi keempat long ni keren syai lada kwa kasorkar kwa beniat ng baik ni ki bro penbiang syua kasurok ngi te ka dong ka ki RC ki jingking jungi ki ban upgrade no jaka RCC bro ki jingking ding ki ban upgrade no kenang ba kanomdon ka jing hap ka jingking ban kriya ki jingking te lada ka don ka RCC bridge te galong kan yarap sibon kanomdon ka jing thot kanya kalai kawan dalda kidon ki kali overload makanaru ni ibe tang hadin bala ya bi kitrok ki doyong te ni balong kini kitrok ki overload mar ki season 1 maki kilawan be de ki pratali spotali te season ya te gawe kali kan kit arpo itan te ka jingking suno kan shan kanom shan ka jingking ding ka batalot te ngi thi gedang bun te jingking ding te takadaw ba ngi iba ka problem hi baro man kapor ka bu problem be season balaya kitrok kidoyong tangata la bu problem be ka yang jungi ki pa takadaw na kali yang jungi ka senglong ngim ko asu ba bani i biang ban mat biang ya kan ka ju ba hadu ba baki kali kit marbam kin thut ka ban ya kaya yang jung ki baro kan nama sipangi habia yang bokorwat sipangi habia yang musanram long ka thut kalai kai wan jungi takadaw ngi na kali yang ka sengi la simbe ya karai ban ong ba sengeno sindon maniat yang ba kasrok lada kini ki kali ki yat baik lada kamdon ka jing penhiar hang no te ka yat baik ka kali te ka poi direct baik sepo snong te ka kamduna kan ka dor marka ki mar ka paikit te pilas thui tangshu 8 hap tu hap ai biang su tu nongket bat pan hap biang tu kamar tap biang su kawi ka kali te ka bai kit te kala rem ke kinyo nai ki haban pen kiwi kamar bang